ka long ka ka basngel si banyo I ba ki nongialam Shnong jong ka lapangam na do uwe Shnong chairman Shnong assistant uwe Shnong bat ki dekot ka executive committee jong ka Shnong kila Phet jyndat na ka dorbar siteng snem dorbar lior haba ki nong Shnong kila iakren ha ka jyndat bat ka Pynthor Lapangap ka ne ka jing Phet krat jong ki ne ki nongialam Shnong ka long hadden ba ki nong Shnong lan ne ki bawan sha ka ne ka dorbar kim sham la rai ban sha ya ki karbi ban rem ha ulom Pynthor Lapangap West India Hills District ki nong Shnong jong ka Lapangap ki la ong ba uwahe Shnong assistant uwahe Shnong bat ki wei ki la le don bor ya ulom Pynthor da ka ba sha ya ki karbi ban thong kai thong so tron thong sing bat ki wei ki jing thong khlam ka jing ya man jor lang da upai nong Shnong jong ka Lapangap ka ne ka long kat kum ka jing pha ko bor na ki nong Shnong jong ka Shnong Lapangap